long ko por ko comment sa sien pan ha ka yo ban peteng ban sam ya ka kolar ka Jong Blei pedeng Jong Fi ni ka Sngi ko ban ko Blei shibon ka ni ka por ya ka ngap ka Jong Fi ya ka Hadien ka Jong Blei hani ka Sngi ngadon ya ka kolar ka Jong Blei ka bang ko ban pinkin mai fi ka kolar ka ba sngo i ka ba sngo thiang ka kolar ka ba don jingkremen ka ba I mean simengi hadu kata-kata na ka bang ini puli bat nga na ka Shitiu Jacob kalnong ko ba ningkong ga khat ko ba khat nyeo ko ongkum ni ka jing ai ba bha baro bat ka jing ai ba janai baro ka long na jrong ka wan hiar na ukpa ki jing shai bat uba omdan ka jing kala shu lemne ka serngeu ka jing shat da ka jing kala kani ka kular ka ba ai jing kremen ka ba I mean sim shibun yang ai phi kata galong ba ki jing ai ki ba bha ki jing ai ki ba janai ki wan na jrong ki wan na ukpa ki jing shai kaungon gi don yo U Blei ublong ukpa jong i babneng hau ke don ki jing ai ki ba basuda ki ba un ai ya kita happy hangilang baro dan pedeng jong pi don pedeng ke jing sngo kumba phila kotlat ke jing im pi don pedeng ke jing ki ba kraw pi sngo kumam dan ba ya rap ya pi sngo do jing kremen kada ka jing khuslai kala khnyot pi ka jing shap tieng kala khnyot ka jing em jong pi sngo kumba phimla lacho de sekawan sa ka sur ka ba pen shoye pi ba ka bahaban yap no ka bahaban peniap ni de le se pi laban ongkum ta henry tip ini ka way bala de pi pai show blai ada pi ai ka jing em jong pi show pi khot kerpat ye o pi pendem ya dia ka mon ka jong blai pinget ya pi shan ya yo kani ka kular ka dia pi kai ba ka jing ai ba ba baro kin wan ha pi nau kpa jong pi ba beneng gai ka da wi pai shu un ai pi ka jing ai ki ba ba suda la menta pi mat tang ka jing sneu suda la da pi menta pi sngo ko mat tang ka jing sneu ka jing ki jing jenjar ka jing kutlat pi dan ha pi menta henry wi pai shu blai kpa u ba beneng hau ki don ka jing ai ki ba un ai kita yapi ki ba pai show blai yapi ki bangai how blai kai tong ini puli bat nga ka kitab sam ka ba prabusan ka khat ka ba khat ar ka ongkum ni sngam utrai un ai ka ba suda u blai un ai na ka bata jong pi ka dawat judu jingkermen wanam shep ting ba bi pai show blai u blai pendap pi da ka jingbha ka ju de ki ba de kumnungin penlong ya U Blei bo long utrai juga jing em jongi ulong U Blei jongi ulong kunrat jongi bikin mau ni em ha kitab sam ko ba arfulai ko ngum ni utrai ulong ap lang brat jonga ngan om kerdo David upla bo pelong ya utrai kumu nong ap lang brat jongo kumu tau nong ya lam ka jing em jongo phiru nang ne sakmat pelong ya utrai kumu nong ya lam ka jing em jongpi phai shu bot yo Jesus Christ nang ni sakmat ulong mo unong ap lang brat ka jing em jongpi lada phi bot yo Jesus Christ phinom kerdo ke ba bha phinom kerdo ke ba bha lada phi bot yo Jesus Christ daga kitab sam ka ba arpulai ka khot ka ban riu shisha ka jingbha bat ka jing snei ka Jong Blei kin bot yanga baro ki sngi ka jing em chunga la ngi bot yo try ni shekri yo ni nge yo ni shanya yo ni sno ho ni don ni ka jing dai ka ba jan bat u nganoi phi U Blei un pentu ye ka jingbha bat ka jing snei ka chu hai ka jing em ka Jong phi aga daw ka dai ka por ba phin phai no show Blei sange no na ka jing em perthai na ka jing em ka ba le sting ba U Blei na ka jing em ka ba khle perthai ka jing em ka ba le pop sange no na ka jing em shim ka sin cham ban bu bai bhal ka jong ka jing ban ai ti lut ban pendam lut au try maru Blei open kre ban le ek ba bha ka jing em Jong phi try open kre ban le kamba ka jing em Jong phi ban thau thu mai phi ban ra ban kenti ban penan buram ban pen bha ban pen tu ya phi ek ba bha ka jing em Jong phi aga daw ka jing ai ko bha ka jing ai ba chanai kan wan ha phi haba phi sno how try nang ni sakman namar ngi don U Blei bo ong utrai un ai ka ba bha suda hai ka jing em ka Jong phi aga daw shim ka sin jam ban ai ka jing em Jong phi shau nang ni sapan bat yai ne bat yai ngai ho bat yai shania ho phi ni ki kamba ka Jong Blei ki ban ja ka jing em ka Jong phi nang ni sakman
labi Sngi kuma pidon hapedeng ke jing kurlat kadon baik kalat au Blei but u Blei un le ke jing le ki bahas sudah ha ke jing im Jong phi nang ne sakamat ni ko pon ngan dry the Jong phi ngan dry phi ki pang ke stom ki mat jing ngan dry u Blei ker khui phi ni ke Sngi ngawan kamat some ko pa ke ke por leng bo Jesus Christ ngawan ban dry mga dry ko try Jesus Blei na kamanta ki khon ke jome ki sngap ke ktien ke jome ni ke por a Blei men pendap no iki da ke ek ba kan jome ai ba kan Jingbha kan jome kan jing Sngi kan jome kan bo da kan jing im kan jong ki nang ne sakmat ko try pentu yaki ke ek ba kan jome ko try pendap iki da kan Jingbha kan jome nang ne sakmat ko try Jesus Blei menang pentmai bor ke ben sim joki menang thau thmai ke jing im joki menang thau thmai ke dono ke jing ma jing parkhat ye ke jing long ke jong ki ko try Jesus Blei thau thmai ke yeng ke sem joki thau thmai kurim joki thau thmai ki khon ke joki thau thmai ke long yeng ke joki thau thmai ke kam ke jam joki ko try ai ba ke Jingbha ke jome kan yai toy but kan yai toy a Blei pendap iki ko try ye ke jing don kam ke jong ki ke Sngi ko try don ke ba don kam ni ke jing ko jing khia men ai ke jing ko jing khia kran na ka met ke jong ki ko try don ki ba don kam try ke jing don kam ka pisa ka kam men ya shem men ai ke jing don kam jo ke pisa ka ka don ki ba don kam Blei ban thiet ke jing thiet ki ba pher na ka banta ke jing don kam jo ke ga yeng a Blei men ya shem ye ka jing don kam ke jong ki ko try Jesus Blei try men pendap lot ye ke jing dunai ye ke don kam ke jong ki ko try Jesus Blei try men pen roy men pen man bhano ye ke jing jong ki nang ne sakmat men sai no iki na ke jing jin jar ke ba ki mat a Blei men sai no iki na ke jing ke ba ki ya shem ko try Jesus Blei men ra iki men kerkhoi ki men pen roy ki men pen man bhai ki ko try Jesus Blei men pen ko bor ki abai try Blei ke ba ki train nang ne sakmat kan sedang ban sai so kan Blei men pen sai so men pen roy men pen man bhano ida ka jing tray ka kamai ka ji ka rep karyang ka business ka jong ki ka kam ka jong ki ko try Jesus Blei ko pa a Blei ai kam ye ki bom pap shimla yo kam yo jam ko try ai kam ye ki ba kerdu a Blei try Jesus Blei ai kam ye ki ba don kam hadu menta ko try men pen poi ki ka kam men ya lami ki ba kin yo e ka kam ko try Jesus Blei ko try a Blei try men ker khu ye way ko try Jesus Blei ka Sngi a Blei ka try weng no edu ka jing dok ka jing kerdu weng no edu ka jing long ka basniu ne ka yeng ka sem juki ka jing long ka basniu ne ka jikem juki men weng lut ikita baro a Blei men le ki kamba da ka ba try men ker khu ki men pentmai ki men ra men penan buram ki men pendap lut ka jing non kam juki kinu ki ba pang ba shitom ro a Blei ka try nga dry ka jing pen khia ka ba da ka ker teng ka ju Jesus kan wan ka jing pen khia ka met ka jong ki ka try ka jing pang kan sar ka jing pang shini ka jing pang BP kan long bala weng no ka jing so jing dong kan long bala weng no a Blei kreni ka try Jesus ka jing khia lut ki khot met jong ki nadu kli hadu ka jat long bala pen khia no ye pia ni ka por da ka bor jo ka jing jingam snam u Jesus Christ lapen khia ipe da ka bor ka kerteng ka snam u Jesus Christ kan tuoi ka jing pen khia ka met ka pat ka jong pia ni ka por tapi ka snam ka jome ta lut ikit khot met ke jong ki bakin klan lut ikit khot met kin khia kran ikit khot met ke jong ki ko tran Jesus Blei kar khu Blei try ka jing sumar ka baki ki yo Blei kar khu ka jing bam ka baki bam kar khu ki ni ka se kin mat ka jing bha ka jing snei ka jome ko try ai me ka ski ko try kan wan ka jubab na me ko try Jesus Blei men jubab ida ka jing don kam jong ki men jubab ida ka jing angnut ka jong ki men ya shem ni ka e ka baki angnut ha ka jing im ka jong ki ko try men plat ikit ka snei men plat ikit ka jing mensa men pelat ikin ka bor jingdom ko try Jesus Blei ko try pentingan ni ka sngosi ko try Jesus Blei try ki ba ban khia de ka jing mot jing perkhat ka snew ke jing mot jing perkhat ki ba pendo jing men ka pen shapting men wengut ki ba kum kita men ai ki ka jing mot ba thmai ka jing mot u kresking try Jesus Blei ki jing mot ki ba try ki ba klan ki ba kin champang kin yo ijngai nang ni shakmat ko try Jesus Blei ko try a Blei te me ka yeng ka chong ki wala me ka jing yong chong sok chong sai wala me ka jing long ka we ka yeng ka sem ka chong ki ko try ta lot ikit khot ju ka yeng pen im lot ya baro ki khot ju ka yeng ka sem ka chong ki ko try pen khia e ka jing dei shi kurem pen khia e ka jing dei shi para pen khia e ka jing dei shi yeng shi sem ko try Jesus Blei te me ka yeng yo kan ti lot ikit khot ju ka yeng ka sem ka chong ki ko try na dwai ko try Jesus Blei
ko pa blei na ka banta ki ba shong barwei ki ba kwa ban yo no ila ka jong ka long ying men le ki kamba men ya sham ye de jingnon kam ka jong ki ker khui ki ba kwa e ban yo khon yo kti men ker khui ki pen khia a blei ka pla khon ka jong ki pen khia e ka met ka jong ki ko trai a blei le ki kamba bakin trai be ka met a blei kan long ka ker khuno a blei kin stang ban pun a blei trai klong ka kpo ba ki yo khon no nang ne sha khamat ko trai Jesus blei try men ker khu ka jingdon kam jung I wei pe I wei ne ka sngi ko try a blame men pandap ek de ka jingbha de ka jing snei ka chome ko try men wenglut ek ba sneu ne ka wenglut ek jing tem ek jing kerdo ek jing pang ek jing dok ek jing sneu ne ka yeng ka sem ju ki men wenglut ek ta ko try and ngech kemen pandap ek ka tien ka chome ko ong try Jesus blai shisha ka jingbha ba ka jing snei ka chome lekin bo de ka jing em jung ki ai ka long kum ta ko try ba ka jing ai ba ba ka jing ai ba janai ba kin wan na jrong kin wan na me ban ai lut aki khon ke chome de ke jing ai ba bha ke jing ai ba janai ko tran Jesus blai ker khoi ki khon ke chome ne ke sngi ker khoi ki long kimi ker khoi ki rang ba ker khoi ki samla kan thebe shin rang ker khoi ki khna ker khoi ki khlum but ker khoi ki badang pun ru kum chu ablai but kum chu ker khoi ki bala temmen ko tran Jesus ablai ko tran ki me ye ki pa ye ker khoi ki ke sngi sumar ye we poi ne ke sngi don ring kat bat ki ko try yala mame ka jing em choki yala mame try bakin boy se ka jing tmu ko chome ba way po we ko try nga dry bakin boy se ka jing tmu ko chome ai jing start ki ai jing ai ki ko try ba try men pen ko bor ki men pen roy ka jing ai hapo chong ki ko try men pen man bhai ki ko try but men jubab ek jing nan kam ki chong ki ni ka sngi ko try Jesus lai panu ko bor jo soitan ka bon pressure ek ka ban sni ki long bra wengno da ka kerteng ki jo Jesus Christ wa Nazareth kinu ki break ba shon ki ba mot ba le sni ki long bra wengno da ka kerteng ki jo Jesus Christ kita baro ta ek ki break ba snake ba shon ki ba kin klabumon kin eno ek kam man ki chong ki ko try Jesus lai try ker khui ki ba don hospital nga duai ka jing pin khia ka jo me ki ba don hospital ta ek ki pangi badan po hospital ni kesngi ablai ker khui di dawai ki di ker khu jing sumar ki yo ablai twai ker khu me ki try kin mat ek jing pen khia kin yo ban mi no hospital kin khia kran met ban sim jing mot jing per khat ko twai don ki bala walam na hospital ki ban yeng ki wam sim la ban sumar ro andrai ga na dwai ne ka clip bat ban ta ek bakin yo ek jing pen khia ka chome ko twai kin mat ek kamba ka chome ko twai Jesus ablai hagri kesngi khumni kan wan ka jing pinkhia ko chome ko try haki ko try Jesus blai ko pa men le ki kamba ka chi em chu ki ko try Jesus blai try men ker khu I wei poi ke ski men ker shan ki men betin ki men ai bor ki men pen roy men pen man bahai ki liang baro na ai tino I wei poi ki blai ki chome haga kertengu Jesus Christ ba Nazareth adwai amen amen ublin ker khu I fini ke ski wanam do jingkerben wanam shep tieng ai ga jing em ka jong pi show try ngai how de ka don ka jong pi baro maru play wo ki jing ai ki ba bha ki jing ai ki ba janai ki wan na jrong play un ai ki ta baro shepi kai pilong ubriu ka briu ka kerkhu ha pi ai ga jing em ka jong pi show try small scam ba do ni ka sngi a jet banang bu bai yele de jet banang pen bai yela ka jong ka jing em ka jong pi kiar no na ka nugu nugu ba sngiu ka kincha perthai yang in kiar kita baro lading ila bakla lading isung thu bangila lepop yang in panma ba kuma chung play yang in sim ka sincham an le bai ya ka mon ka chung play nang ni sakaman wanam ship ting wanam du chikramen try udon ba pi udan sinda jong pi un ai ka jing ai ki ba bha suda ka jing em jong pi pin salong upriu ki ba kerkhu ka yeng ka jong pi ka long yeng ka kerkhu ha ba pi shan ya hau play maru ublei ulong ubha le ke ching le ubha suda ha ke ching em ka chong pi ublin kur khui phi nam ta ka puram ka chong play amen